Ka Voice of the People Party na rilum jantia haka jingyalam khmat uba damewan hi rembai haka khat pratrek ujilio arhajar arpusau kilelej ban IT ya kador khas ha UCM ka JHADC uthombor shiwat na kabenta bandawa bansiu ya katulop jong kinong trei ka JHADC ka balasa menta lakumba khatlai banai AA haba ajing kran uba damewan hi rembai ula ong ba kidonru kinong trei ki balak poi sha uput ba kindu no ya kajing im ka jongki nakadaw ba kim don lat shu ban pendiang pendap ya kabai dawai bat banwat ki lat kilenti ban ya kun ya kajing ka jongki kumta ka VPP kalabu ya katarik ban pendap ban siu ya katulap hapo uni ugunai kata haswa kajing na niambe den kilam bat lada kan ni kajing dawa kam orlong nakaliang ka parti kan seperkat bande ya kabadan kam kajing ide bat kani kajing du tulop jong kini kinong tre jong council ka balakot sa kalay na de niliwi na kapor ya kani kajing pula ka ba ki nong tre ki march mat kani kajing sathok ba kajing pula ki bala bunsin de kapelong yang ikum ka parti ya ka ban simsia halor kani ka jinge ka ba kini ki nong tre ya kendu ha ka simet lani ha kani kesem de ka baskel si susu kalong ba kumang yo tim yo jitim bahagi ni kita yo boleh dep ba kila don ru ki staff ki balak klano klem katulop namar ba kila ya kendu jinge namar ka jing bomla ka JCDC ban siu tulop iki kimla ban le wat iki tagi jingerap mo kalian ka koi ka kia kila mat iki tagi jing jia ba si kan ni kalau long ba tak sikade ya kitu gilong long sem ki ba mat ya kan ni ka jing jia ba si pe ngina kalian jungi kum ka parti ngili ya kan ni ka jimpular ka ba ni kini ki jindia si kola dep ba nagaliang jong chimistar ula kular ba un pelai ne dep lani ban siu dep no ya kani ka tulop jong kini ki nong tre ke bala kot se khatlai banai te ngi nagaliang jong ka Voice of the People Party tang ka wei ke jinda wangi bu mat jong ba hapo kani ka live filtering lani hapo jong ni banai ku ba kilo kular shwa ka ba reklam ki de ban siu dep ya tulop ban kajingi keren ke jongi bat UEM lani ba chairman jong kani ka JSDC ka long ba ngim kwa ya kabaga kani ka kan council kan siu tulop ya kinong tretang si banai lani ar banai tang kum ka jipan be andre ngi nagaliang jong ka Voice of the People Party ni dawa ibat ni banjur ba kani ka share jong ka council ru ngiti bakadon ka pisar kadon di ka jingbom simkhia ban pelai kani pisa kala pelong ya kani ka district council bakan mat ya kani ka jinge di nagaliang jongi ni dawa be de ban siu be ya kani ka tulop ka balasa khalai banai sakini ki nong tre jong council balada kani ka council kamla ya ka ban penulong ya kini ki jumpular ki jongka ni nagaliang jong Voice of the People Party ni se song perkhat dia banila ru ban sim da kani ka lat ka bakham tenge ha ka ban penbor ya ka council ya ka ban le ya kini ki jingdawa ki ba la slem ka bala dawa dik babun ki balang khamtam da ki nong tre jong kani ka council ru wat hadu bakila lech kani ka Meghalaya High Court ro te ngim kwa bani bakum kini ki kinjia andre kini ki nong mikmat ki jongi na do CM bat ka tim hi ki jong ubro ko kin sim ya kani ka jiki kle na ka banta ban pinyo ya kani ka tulop ka barangsa lani ban ai syang tagi nong tre ki badai ban yo kan kum ki tre ka joki